Paralok, ha kane ka video la wanrah sha phi ka film kaba kyrteng Love, Death and Robots na ka season 2 episode 8 kaba kyrteng Drowned Giant. To ngin ïa peit noh shaphang kane ka film. Kane ka film ka sdang kumne, don lai ngut ki scientist, uwei na pdeng jong ki uba kyrteng u Steven. Ki ïoh jingtip ba don uwei u briew ba heh bha uba ïap ha rud u riew, ba lap da ki trai shnong kiba wan khwai ha kata ka rud u riew. Haba ki ïoh ïa kata ka jingtip, ki la leit ban peit ïa kata ka met ïap jong uta u briew. U Steven haba u ïohi ïa uta u briew, u ïohi ïa u kumba u dang im, ba u thiah ha kata ka rud u riew. Ka para ba ïatrei bad u ka la khot ïa u ba kin leit peit hajan. Hangta baroh ki tourist kiba wan ban peit kim nud ban leit hajan jong uta u briew. Ki ïakren ïa ka jingkhia ka jong uta u briew, la kumno kumno ka don haduh 60 ton. Kita ki scientist lai ngut ki la leit ban peit ïa u hajan. Hangta ki la ïohi ïa uta u briew ba u la ïap. Ki la peit talawar ïa ka met ïap ka jong u. U Steven u la ïohi ïa ki shympriah kti ka jong u kiba heh, bad u la ïohi ïa ka sla kti ka jong u ka don ka um, bad ki dohkha kiba don hangta. Kita ki dohkha ki im ka long kumba im ha ka thwei. U Steven haba u peit ïa kata ka met ïap jong uta u briew, ka la pynpyrkhat jylliew ïa u. Ka la pynpyrkhat ïa u ïa ka jingheh ka jong uta u briew, bad ka la pynpyrkhat ïa u shaphang kata ka jingïap ka jong uta u briew ba kim tip na ka daw aïu. Kata ka scientist kynthei ka la kiew halor jong ka met ïap jong uta u briew, bad ka la khot ïa baroh khoit kita ki briew. Te kita ki paidbah ki la mareh shajan jong kata ka met ïap, bad ki la kiew halor jong kata ka met ïap. U Steven haba u ïohi ïa ka jingleh jong kita ki briew ba kim nang shuh ban burom ïa kiba ïap, ka la pynsngewsih ïa u, bad ka la pynpyrkhat ïa u ba ym don burom, ym don akor shuh ki briew. Ki la pynlong ïa kata ka met ïap kum ka jaka jngohkai, bad ki la pynlong ïa ka kum ka park ban ïalehkai. Sha jngai na ka met ïap jong uta u briew, ki para ba ïatrei ka jong u ki la sdang ban thoh shaphang kata ka met ïap jong uta u briew. U Steven u la shong pyrkhat bad peit ïa ka jingïahiar ïakiew jong ki briew ban ïalehkai halor kata ka met ïap, ka la pynsngewsih ïa u. Tad haduh ba la miet ki la leit phai noh sha ïing. Ha ka sngi ba bud dang step phyrngap u la leit ban peit ba u dang mut ba ym don briew ba wan. Ynda u la poi hangta u la ïohi ba la don ki briew. Te ha kata ka por um kwah shuh ban leit peit hajan. U la shong hangta bad u la peit ïa kita ki briew. U la ïohi ïa ki khynnah ba ki la shong syntloid ha ka met ïap jong uta u briew. Bad u la ïohi ïa ki briew jong ka company ba ki la plan ban ot noh ïa kata ka met jong uta u giant. Ha ka sngi ba bud u la leit ha ka por janmiet ba u dang mut ba ym don briew shuh. Hynrei hangta u ïohi ba dang don ki briew. U ïohi ïa u khynnah uba dang shongkai ha shkor jong kata ka met ïap. U Steven u la leit peit ïa ka kti. U la peit ha kata ka sla kti, hangta u la ïohi ba ym don shuh kata ka um. U la peit pyrkhat hangta, ha kaba khatduh u la kiew halor jong kata ka met ïap. Halor kata ka met ïap u la ïohi ba don ka jingtei, bad u la ïohi ruh ïa ka kti ba ka la shah weng. Ha kata ka khmat u ïohi kumba ka um kaba king shapoh ka thwei ba jylliew, bad ka dur ka jong u ka la paw kumba paw ha ka ïit. Hadien ba u la dep peit bniah ïa kata ka met ïap, u la leit phai noh sha ïing. Nangta ar sngi u khlem wan shuh. Hadien kata ka ar sngi u la wan ban peit biang. Hangta u la ïohi ba ka company ka la rah syndon da ki tiar kiba heh ban shim ïa ki bynta jong ka met jong kata ka met ïap. Nalor kita u la ïohi ruh ïa ki briew ba ki thoh ha kata ka met ïap, ki thoh ha kiba bun rukom. U Steven u la peit tang da ki khmat ïa ki jingleh jong ki briew ïa kata ka met ïap. Um kwah ban kren wat tang shi kyntien ruh. Wat naduh ba sdang ruh u khlem kren ei ei ïa ka jingleh jong ki briew. Ha ka sngi ba bud ha ka janmiet u la leit biang ban peit ïa kata ka met ïap. Hangta u la ïohi ïa kata ka met ïap ba ym don khlieh shuh. Ki sim ki la rong ki la rah bad ki la bam ïa ka doh na kata ka met ïap. U Steven u ïohi ïa uta u briew u la ïaid na jan jong u. Hangta u la ïohi ba u shet ïa kata ka doh na kata ka met ïap. U khlem kren ei ei ïa u, u la peit tang da ki khmat. U la leit syndon sha jan jong kata ka met ïap. Ynda u la poi hajan hangta u la ïohi kata ka met ka la shah khlong, ka la long kum ka krem kaba heh. Hadien katto katne bnai u Steven u la klet ïa kata ka met ïap. Ha kawei pat ka sngi katba u dang ïaid sha kawei ka rud duriaw, hangta u la ïohi ïa ka jingïeng, ka jingïeng jong uta u giant. Ka la pynlong biang ïa u ban kynmaw ïa kata ka met ïap jong u giant. Da kata ka jinglap ka jong u, ka mynsiem ka jong u ka la kwah biang ban tip shano ki jingïeng kiba shah ot na kata ka met ïap jong u giant. U la leit sharum shaneng. Ha kawei ka ïing u la lap ïa ka jingïeng lubong kaba ki buh ha ïing ban pynitynnad ïa ka ïing. Bad ha kawei pat ka ïing kaba don shabri u la lap ïa ka shynrong khlieh. Nalor kita pat u la lap ïa ka tiar jinglong shynrang jong uta u giant ba ki buh ïa ka hapoh museum, hapoh jong ka umdait thah. Ha kaba khatduh pat u la leit biang sha kata ka rud duriaw, sha kata ka jaka ba u lap ïa ka met ïap jong u Jayan. Hangta u la ïohi ba sah sa tang ki jingkrung kiba la jan shah tap lut ha u jingim. Paralok baroh, nga ngeit phim hun ba kane ka film ka kut tang kumne. Baroh hi phi kwah ban tip kumno kane ka film ka long hashwa ka jingïap jong u Draw Jayan. Hynrei ha kane ka film, ïa ka bynta jong u Draw Jayan ka sdang bad ka kut hi kumba nga pyni ïa phi ha kane ka video. Sngewbha paralok kyrshan lem ïa une channel, subscribe bad like. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun.